Hello, check, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. 1, 2, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. 1, 2, 3. Hello, check. Check. Hello. Hello, check.
Check. Hello. 1 2 6 check. Check. Ini kejan mek seisen ai kembali pi baro para samlah agar ting metiam tang jong terang Yesus. Ini kejan mek yo ban ko ai pi yo ban yarwai lang bat ngi. Katu teli ke jingwai kharos. Angi na pun na pring jong pi bila asngap ni ke jingwai bang yal arwai hana mensong bala thau de ba yeng shlur. Ini jingwai ke bang tu yela matrai. Dosa Korea kitin jonga atrai Dosa yaki jikang jonga Dosa yaki jidwai jonga atrai Rai to pren maya jingin jonga Sesi orang baik pasang dosa sekolah Dosa Korea kitin jonga atrai Dosa yaki jikang jonga Dosa yaki jikang jonga Dosa yaki jikang jonga atrai Rado pren maya jingin jonga Jing teman bangku Mem syai ki ban syong aja jong me Mem syai ki ban syong aja jong me Mutsi na jude lende Yami Kasi wai pakaba milong play Milong play Baku Mem so hajing teman bangku Mem syai ki ban syong aja jong me Mutsi na jude lende Yami Doyaram akai Aden tiga hok jong me Mantap cross to yalam atrai to yalam atrai alenti ko jong me mata pona ngam long ba section to yalam atrai to yalam atrai alenti ko jong me
jiwai no basdang mah kenang bang nyelap ha. Dek skim rujuk ter lah dalam tu lirik sila ban pek itu na jurong mah. Dek ki bosong long lai lut kila malak ban yeng lang ban ngi. Ngiap ban ruai ni ke jan miet. Ngiap rawe sai sing jiwai tu ilang matrai. Trong mi, một xin ngaju lẻ lẻ
bersyukur penting je syukri jungi ni ke jamit ke banruai ngai bagi jungai ba thamai biang bala thau de ba di dimos ga shanga ngai jungai ke bang mani ko lang brat ni ko khana banruai jungai kam thamai kam pensuk ngai la syai ke si kam bang la ba ma Masdahat mi kulang kulang play. Ami ukun nang radu play. Ubalapat iko pamun ngan mani. Ngan mani. Unsawan pan sensyar baro. Money.
Kanu mana pada yang perasa lagi kibam kemen rakti borong yang kibandai. Ini gajian metong yo banjing langan gajian met ke masyakri yo try. Kan ini tuan mah kumbang ngamene chuang yo banyalam yo penlong jing duai. Kelan mak sipuan ni gajian met yo masyakri yo try. Kan ini kapor kada bang yo masyakri yo try. Kelan nak gajing kendu jung pi hay ngasam. Mah kay hani kapor yo masyakri yo try. Yo marwani jing rai kabang. Isen e yang ngalong nong pop. Ngadu nong pop balajot balaram. Pada jangan ia kejung utrai ke barat yang aku ni kumba nyelong mentan ke jami. Tahu biar biar lain ke jami kau meruai ni cuma kebang. Isim yang ngah. Laban buri deban pensito ngatip kidei hukum kadawa marbila sing ngalong nompo ngalong unompo milong mahok trai Pocong ngayabi Om laban buri Deban pensito Natip kidei Hukum kadawa Marmilo Ladamimyo Ladamimyo Ya jimbang mangalane Ku laban yeng And redam jing mabat mitra Isereyanga Donut lapay batpalabe Minong kinta
labah kebaji kepetir sin. Yo man ke jengrai kong kuno ngam la klam di kuno ngam la klam da yoro hatung isihun em. Klam di yu Jesu klam da yoro. Ya ke jengla pha ka jongo. Yo man koi ke jengrai kuno ngai. Kuno ngam la klam dai. Kuno ngam la klam yaro. Artati Yunom pedin jonga Kunongala lendai Kunongala lemyaro Kunongala artati Yunom Sim jonga tarwai da jingyaro akan luka bingung able sim jonga tarwai da jingyaro akan luka Kena Janwit government nagaliang junga jeseng samla district Shillong ida jeseng ayublay ka boldaran kat namta jingi kong jeseng samla hapo ka district pakani ka por government ulap la padyangi badula ai ngi kan yakani ka lat saisen pakani ka por junga Janwit bang yawan pelong yakani ka youth conference lagatu kan isnam ngam shimla yo shu ini ka lat bang yawan pelong youth conference noi aingo yublay ani ka Janwit uplay ni ka lat ka bokodo namta jingi kong jeseng samla hapo district Shillong Bayon pelong ya ni jeseng badai kulai nampak jong PWP baro kentup nadu inong kren yo ban ke ai kubortin jong blai ni Janwit I pastor in charge bagum juk inong shimenta baro bat kham tamru namda jong PWP baro kum ki para samla badai kaliang jo jeseng samla rung ai kublai namta kan ke balang hani po lo mo ba nongse kali ban pedang subhai ni jeseng yon pelong ni ying man ni jong pi ni ka balang go jong pi badai kublai namta jong pi baro nadu kilong pa kirang ba ki biakit ya kam hapo kabalang ki para samla baro bagumju kilong kmi ki biya ban pentulun ya kam ni kabalang hani po lumo ba nong se bli ban kurkhum da jong pi kai jim ban kre jong pi baro lang bagani je seng du ko sedang do ko bokot no te ne ko por jene ke Janwit kam ta ko por la biang ban yon sedang no ejin shakri ke jongi ye ban roi ke jing roi shemen sim kan ba jing roi ka ban rius pa nyopho ke jing roi kintin ki bong kum ni Ngasham jingkmen bajing suk hu Jesu ukot iet bangan wan hau daga jing iet uwan banwat yanga ukan ukrau jing iet pala
Unga kemen uji su it yang ulama barok pergi pop jenga mentah hu ngala ai laka donut ngakmen tang yauhi ban bot ngiyo ban ruai kani jeng ruai ke ban rius pa nyo phau ngiyo ban ruai lang ka bayang bat hadin bakot jong ni ka jeng ruai nga suwa shibun e ban khot i ba welbon roi lengkhoi naga yeseng samla maupat punya ban wan shek ma bion pulin nak tin jong blai bat penengkatang ini jeng shekri jeng ini ke jamit ka jeng ruai ke ban rius pa nyo phau
แต่ช่วยกับเป็นเดมไปจึงด้วยงั้นเดี๋ยวเป็นกันมาในตีนกับจงอุบเลยนักจิงไรส์นักจิงไรส์โซสันเอกระนองกับบาลายกระดิคอดกับอาร์ฟซันฮัดูกับอาร์พุนเนียวบัดกุมจุรุนักทีมยากับบักจิงซึ่งซ้ำละกลิบันบุกตานักสตีอุปอลสกินองเอฟเฟซัสกระนองกับบัสซาวกระดิคอดกับบักคัดเวย์ฮัดูกับบักคัดไลจิงไรส์โซสันกระนองกับบาลายกระดิคอดกับอาร์ฟซันบัดฮัดูอาร์พุนเนียวกินตีนกับกุมเนอุตรายอุลองอุบภายkita kiba ap kermen hau ya kita kamen sim kiba wat ya u kiba bahai u breu ba un kermen bad un ap jar jar ya kajing pen im kajong utrai kiba bahai u breu ba un kit ya kalengkor haba udang samla ifsas sau kedikot kiba khatwe hadu kiba khatlai Bat ulatung ya kiwei banlong ki apostol. Bat ya kiwei kinoi tu lopa. Bat ya kiwei kinoi tu khana. Bat ya kiwei kinong syarai. Bat kinong hikai. Ya kaban penjanai. Ya ki reu khoj. Ya ka jing trai. Ka jing syakri tin blai. Ya kaban te ya kamet ukres. Tat enda ngiyok poi baro syakata ka jing long kawe. Ka jong ka jingej. Bat kajong kajing tip ya ukun ublay hadu kajing long rang ba bha ukres hadu kajing long rang ba bha hadu kajing theo karen yeng kajing dap ukres ngaliyo pan puli kini kentin naga kentin kajing ublay tu pendeh mujung duai ko kpa jungi ba neng suban ai ngu yem try kini janmit ke bamenta kin ko try ke mamila lum lang yangi kumu pait lang ujong me kin ko ji subodor mat ngi aingu ya me ka mamila long ringkat lembat ngi we baro had nadu ki sngi ki por ki balale no hadu kan ka clip mat ka bamenta kin ko try de ma ka jing ai e ka jing ik ba ka jong me ya ka ngi la ban poi kan ki ying ka bakan tang ka jong me kin ko ji subodor namar ki kejat jongi ki long ki batolot kin ko try re me lapan ra yang kin ko try bangin ki kan ki yim ka tang jong me try ngi wan kan ki jaka kin ko try ban pen crowd ka teng ka bakhoi ka jong me kin ko pa ya ka ban syakri ban mane ka teng ka jong me kin ko try mat ho try ko mamila long ringkat nadu kabas dang kin ko try to long ringkat kan ka kenta kin ko try ya ka bi open ni haj ya kan jing syakri ka jong ya me kin ko try long ringkat mame bar ka jing syakri nadu kin ngelam jing seng ki ngelam jing roi kam tam ka tin ka jong me kin ko jisu bokodor long ringkat mame ka kin ka por ka badang sa bro doi ngi dapan kentang ngi blai ka teng jong blai pa blai khon ber mesti makhoj ngi dapan ka jing teng jisu amen. Ublay ban kur khu ye gendin ba yo ban puli ne ka janmit ka bam ta bat kum juru ye shakri jong trai yo ban puli tin ban duai bat pen kantang ini shak ye jing shakri jing ye janmit ka jing duai ten ne po jing ka janmit shab nyom ya shak mat ka jing shakri ka jong ye te sa chupun ne ban khot na ka liang jing ka balang ban wan shak mat yo ban ai ye jing kren teng so ba nge janmit Tiak benkong nak kalian jong kebalang ya aingu yu play ubra pla ingi kum kebalang mengin yo kan priang ini ke jiseng youth conference jong ke jiseng samla jong ke district Shillong ngai yu play la kerhu sha la don kap ni kum kebalang sume ino yungi hadu ni klimat komenta bangi i se ka kti jong trai ka bau tra la don rengkat bangi khamtam ha bangi yo ban penkre ye ke ni ke jiseng Hadim bagi dia jeng tip nak kalian jong gaji seng samla district Shillong ba tua ya kapalang jeng ini bagi priang ini gaji seng ini youth conference gaji seng samla dan nak kalian jong komiti jong kapalang dia ban perkat ba dagawai ke mensiam mau ngila priang ini gaji seng krem da perkat bon sien re ngila priang yang ini gaji seng da mensiam ke bakamen da mensiam ke bagi tip ba Habagawan ke jiseng kalong ke jengker ku ke jungblay ke boblay uni oban the lang bagi jiseng ki benyo ha ni ka balang mar ki bakum kini ki jiseng magelong ki kilong
tang sisien lanu ginom la brio bukum di jiseng berbor ti nomor kata akum ka balang ila priang ni jiseng da ke jikmen bar onda ha bang ila priang ni jiseng ka wei ni ki benta ki bakrau e ka bangi ila le kalong ila pelong ki jindwai ila penher ki jindwai ki jing shotrai ila kenmau ki jindwai nam ta ki ne ki jiseng ila pelong ru ki jindwai ba sha jinget bau play ni oban kru play ni obdon kap ni ki jiseng samla nadu pasdang haru bakut ba baro ki shakri nadu ki jingruai ki khubo jo ki teng jo blei ki jingkai baro ibnyo kin dalong sha ki jingkhu nagabanta ki khon samla bor ki ban poi shagani ki jingseng but habangila prakhat namta ni ki jingseng kawini ki prakhat kalong mo bagi kumno baka kam ki ngidan subon ki kam ye ka bangin yo abnya tre ninyo abnya ban pinpit pinbyang ye ni ki jingseng te ki prakhat kam ko jungi hoi ni don lagi jong ki sub committee ki bafer ki bangila bo kum ka balang na tu snam ki bladap bangin don la ka jong ko benta para bangila priang ni ki jingseng ngila yo bani kren bat ki sub committee ki bafer bani so ki jumut na ki pa kumno bagin yela ban penpai bagani ki jingseng shakan dalong ki jingseng ki job bangi aingu play bagi ki sub committee ki jingkren ki meeting ki jingalang pro ki bangi le kendo ni so tho sisa ki jurukat ki jong play ka bo play lo don kat bat ki ni ki perkhat kam ki jingi baro hado ki ni ki klimat ki bamenta ba ko we ki bi songo yo play ki long yo i ki jing kerkhu ki jong play ki jing pendap ki ba fly ki jong play ki ba bon ki liang namar ban penkre ki jiseng ki ba kerpang mo idan sibon ki jing don kam taban i ka kti ki jong trai ka bo trai sim la ino te kum ta na ka liang jong ka balang ki jong play lumba nong se hani ka pon ki priang su bhai pi paro ki khon samla na ka district chelong ki play poi sagani ki jiseng hani ka balang ka jui na ka janmiet ki priang su bhai pi we ha ka keteng ki jong trai jisu belong unong pre mu jongi Pagkasing doi ko sungi kum ka balang hi kalong bau play yo ban kat khu pi bau play yo ban long rega bat pi bagane ki seng nadu bas dang hado bakot kum kalong mane kan long ke jing khu na ka pra pi lang baro tu play ndo khu pi apa lang bagani ke youth conference ko yo nadu ka ni ke charmiet hado ke sing play ka bakot tu play kat khu Kulishbune nam ta gi kan titu gi kan tien payon pediang sabha nam ta chongi bat kulishbune gi jong lak lo gi jong pi payon pediang ni je seng jong ka youth conference jong ka je seng sama district Shillong bleyo ban kur khun ba jong pi kum ka balang ba gi jing ban khre baro te ni ka poj ni ka jan mit kam tang le yon rung bat shkoi ka por ka ba kan tang bong yon penlut kat tu kan ni I por ka jong I ka jing duai te ni ka por kwa ban lam khmat pediang jong pi kun para samlang ka jan mit kamat jing duai ka banung kong ka bang yon duai lang ne pon yo banai ngu yo play ladang I phai din ya ka jing im ka bolai no shadin jing I wei pe baro ngai I don lo jong ki dau ka bang yo banai ngu yo play jing ka khu ka jong u ha yo bandam hani ka por yo bandan ne yeng ka bang jong play yo ban pusan e jing ka khu ka jong play ka jing lam ka jab play ka jong u ya ka jing e ka jong u ya ka jing snake ka jong u ya ka bola the ka jing jong I don ka dau ka ba krau kum gi bangai kum gi khun samla ban man aingu yo play ni ka poj ni ka janmit te ni ka poj ni ka janmit yo ban chim mi ni por wala ka long tang shi phang de yo man ban the la gi donut ka jangi ya ka jing bot chi par khat ka jangi ban yo ban aingu yo play jing ka khu ya ka bo play la ka khu nam da ka jing jangi ngangai walam da de ka jing ka khu ka jong play lam da de ka jing e ka jong play lam da de ka jing ai ka jong u nginam long kum ni kam ngi long ni ka janmit ngam dan ni nginam dan ni ka jaka kam yo ban danมันยอมเช็ครีบเลยนี่ก็จานเบียดที่อันด้วยหลังนี่ก็ปวดมีมันไอ้งูยุบเลยอยากจะจนกัดก็จงเลยอยากจะเจงล้ำก็จงเลยอยากจะเจงจงอิชิมัดปกุมจูรุเห็นยอมไอ้งูยุบเลยก็เจงล้ำก็จงเลยหลังบ่อยจะเซ็งสำลาเปิดดิสทริกชิลองยี่นี่สิ่งยี่ปวดมันต่างยี่ยัดลันทียังบ่ชิบุนก็เจงก็เจงเลยเดี๋ยวเบลมชมเลยอินโนอยากจะเซ็งสำลาเปิดดิสทริกชิลองอีดอนชิบุนกี่เจสังสำหรับพวกดิสทริกชิลองแต่กี่บาลังบ่เพรกี่ไซเคิลกี่บ่เพรอุบเลมชมลายโนอัปเดงจิงเป็นตลุนยี่กัมดอนตึงกี่เจสังสำหรับพวกดิสทริกชิลองกี่ดอนกี่บาลังกับว่าอีดูจิงเกอร์มันเลเซียลาดิงเอกรันเดี๋ยวอุบเลมชมลายโนยากจิงยัตเรย์
ya ka kam hopo je seng samla ublei yo penyalam bangin laban pentelun ya ka kam da goi ka por sui pat hani ka por ka bam ta tiom dai lang ublei don kat nam ta je seng samla nang di syakmat kumjo pat kumjo nam ta jing im jingi simat nang di syakmat ka bangin nang im anang em banle ikamban ka jong blai tung yo ban pelut jing ni ka por ka bam ta ha jing doi yo ban dam ban yo ban ai ngo yo blai ba kor pat u jing don kat ka jong u ya ka jing ka jong e tung yo doi lang ni por wan ja chumi se sem pat agne por jing ka jan mit kam da trai ni dab ju sngwe ye me trai jing kar khu ye ka ba me mala kar khu ye ka jing jing i we be baro trai ani ka por jing ka jan mit trai yo ban dam mi ki chat ka bu khot ba ka bu khot ka jam trai yesu ban yo ban dar When ban ai ngo ban yo ban pen kraw dang bu khot ke jam trai lam we jing e ke jam trai lam ke jing e ke jam trai lam we ji sne ke jam trai ngi lam da de ke jing e ke jam e lam da de ke jing e ke jing sne ke jam trai ngi nam la ban long kum ni ke mi long ni ke jan bim ta trai de tang de jing e ke jam trai de ke jing e ke jam trai ke ba me la pen me yang i ki bri ke lo jat ki la ram trai e ba me la wat yang i trai yesu ba shi sin la jingai na ke mon ke jam trai de me la wan lam pat yang i trai yesu hakjat ke jam trai ba khani ko por je jan mitrai ngwan ban ai ngo ime ngwan ban yaro ipon kraw tam khu ke jam trai ke jing alam ke jab le ke jam trai yak ba mi mala yalam ke jing bal le no shedin ke jing i we pe baro ba khani por gam ta trai yesu ko me je sing samla po district shlong iwan ban ai ngo iwan ban pan kraw tam khu ke jam trai yak jing lon kat ke jing alam ke jam trai yesu i je sing samla ke ba phera po ko district shlong trai la ko long ki balang shnong ki circle ba phera trai mem sham le no yengi trai yesu jing ban telun hakini ket ba e kam ko jam trai yesu me meladon khatrai me melayalam trai yesu or pring jing e pring jing le ki babun trai yesu me mem sam lai no ye jing em ko jing e ba ge sing sama ko jing e par kan por ne ke jan me trai अब यम जान नंग ने शिखमत रंगे दन कम ये जिंग लाम को जंग मित्राय ये दन कम ये जिंग पंजाब ये पंजाब ले को जंग मित्राय यीशु दन खत मित्राय यीशु में जंग ये वे पे बरो वन में नो मित्राय ये दुआ ये किने बरो तंग जंग यीशु आमेन कथी में कबलाबू अहु न्यूज़ नम जंग हगने के यूथ कॉन्फ्रेंस जंग न्यूज़ नम ममता कलोंग ngalong uwe hau kris kasap thim ka banung kong ya ka benglabu na kalyang jung district long kalong kumno ublei pedan kam yangi but kasap thim ka baar kalong ka jinglong ka we ha ka balang egni gi sap thing yo bani kren kham hala sha ga sngi bangni por ka mantang yong dwai lang yo ublei balang ba gani je sing ublei ban kar khum na jangi kani ka thim ya ka ba je sing samla kalabu kalong kum ka jingkli nam da jingi we pe baro na kwa apeng ngakwa ang ni jan mit kum ta bang yo ban bu ye kani jingli shimat bang yo ban pusan ye ni jingli shimat ngalong we how chris ngakwa ye phi ba phin bu ye kani jingli haladi ba phi long we how chris le sidan apeng jong phi ki prasam la ki blyo ye ka jubam ki baladon ye kani ye ka jubab jong kani jingli de le si ki don pat ki we pat ki prasam la ki badan ki jan mit ka bamta phim pat chem ayo ye ka jubab nakabanta kani ka jingli ngidwa yo play karpang nam da jong phe ka janwit balangba kani ye seng nginget ba hadin bakut jong ni ka seng phiyo ban sngu thu phiyo ye ka jubab jong kani ka jingli ba phi long way how chris kumbang yong agni ki sngi ka bamantang em ki sngi ki por ki ba e shibun ki por jong ka jing shukor kadon ke jing e ka bakrao kadon ke jing shukor ka bakrao apdeng ki khun samla khamtam gidon yeni ke issue khamtam gidon yeni ka jing e ka bakrao apok ki samla ka mijung ong ka identity crisis ka bangin kum ki khun samla ngem so thu ilade ngilong ue ngalong ka e yo ban doi ne ka po jing ne jan mit lamba ka ni ke je seng lamba ka ni ke team ye ka ba je seng samla ka yo ban bo ngin so thu bangi ngilong ue bat nga ngalong ue Nyom doi karpang ni kijan bet ko mta bo ble un pen shai na kam ta jong phi kom bong mta le si nam ta jong phi ki pra samla ki ba phi piladan ye gani ki jubab na kam ta ni jingli uble ya ban kar khun na jong phi bele si ki don shibun ni pra samla ni jan bet ba phim pat don ka jubab na kam ta ni ka jingli ba phi phim pat snu thu ba philong we how chris ba phi phim pat snu thu ye la di ba philong ye nyom doi karpang ta jong phi ni jan bet bo ble lang ba ni jaseng But hadin bo kut ni seng bleyo manjubab nang da jong phi ba phi long way how chris balam ba kan ni ka sap team ka banang kong bat ka baar ka long hadin bangila song thu bangi dei u e bangalong u e how chris ngi song thu pat u plain padan kam nam da jongi idon ru kan ni ka wei ka jing e apdang ki khun samla hin ki si ba manta ki pra samla hin ki si ba manta ka long bangi
ni artatin ya ke jing temu ke jong blai dan teng teng ngem so thu ya ke jing temu ke jong blai ya ke jing temu ke jong blai nam ta ke jing em jong i hey u blai u bu yang i kidan shibun ke jing kli hani ke si ba manta Andre ni ke janmit ke mentang yon vai bo blai pen sha nam ta jong pi le si kidan ki wei ki ba pila sung thu bo blai u bu ya pi sung thu i ka purpose ke jong blai ya ka bo blai u don ke jing temu nam ta jong pi hey ngi ngai scam bo blai man kar khui pi hang ta ba le sikidon ki wei ki badan dang don ka jing ar ta tien ba pi phan pat sung thu ya ka purpose ka jong blai kum no blai panan kam yep nam ta jong pi ngan dwai bo blai yon panan yum pan shai nam ta jong pi he blai don ka jing mu nam ta jong pi bo blai yon panan kam bat ka ba khat du kan yon dwai ni ka por ka manta ka don ka jing kidon hani ki si pam ta ka don ka jing ta wat ka balang om dai tang ka balang ka jing ye ki wei pat ki balang ru ki balang kristan Gidan kam banbu ikan di jingli, au bublei padan kam nam da jingi, kumno pat ngentei ka balang. Ketin jong blei ka ong bau blei ai kini ki jing ai boro nam da jingi, ublei padan kam na kam da jingi ka long ka jing tmu nam ta kita ki boro ka long bantei ya ka balang. Kata kadika ka purpose ka bau blei ai ngi ya ki jing ai. Kata kadika purpose ka bau blei padan kam nam da jingi bantei ya ka balang ka jong kris bantai ya ka met ka jong kris ka balong ka balang ka jong kris ka balang jong blai tingon dwai ne ka por ta bahadian bo blen bangi sung thu bangi long e kris bo pat habau blen padan kam yangi ngenang pat ken ban sung thu ba habau blen padan kam yangi ngidan kam bantai pat ya ka balang habi bantai ka balang galong bangi long ka jing khui ka balang ngelong ka jing khu nam ta ki wei pan Tiga doi ublei nam ta gimat yakini gimat jing doi ka bongbo habdeng jong phian ke jan bit ublei nyo ban kurkhun mande je seng gom ong ta le sikidan ki wei ki parasam la ke bompat sung thu hadin ka bokot jong ne je seng ki yaban sung thu but yaban ma ju Jesus Christ lamba ne ke je seng tion balang ne ka por ka bamanta Wan jaja me se sempa ne por jene ke jan met kam datra Yesu idap je sung e me yak ba me mala kurkhun ba jing i kom je seng samla district shlong tra Yesu awni usnam tra ngila bu i ne ka thim tra bangalong we help Christ tra Yesu ani ka por kam dang idan kam ban bu i ne ke jing li hela di shimat tra Yesu bangin so thu bangilong ha e ngilong we tra Yesu khmat jang me tra bangin por jene ke jan met tra ngadwai kar pang da jing i we pe baro tra le si ki don ki para samla tra Yesu ki bompat sno thu tra Yesu yak jing khot ka mitra yegajing bakilong we try khmat ke jong mitra Yesu ngadwai me under khatra Yesu ma jongki wat amino me mitra Yesu ma jongki pen chai me mitra Yesu pen kendu me mitra nam da jongki lesi kirang jangai na mitra Yesu kempat ye syam ye mitra Yesu kempat itu iro ye mitra Yesu ring ngadwai ne ke jan mit nda tra Yesu ba men pen kendu am da jongki ken ye syam ye mitra Yesu ken ye kendu ye mitra ne ke jan mitra ba ken so thu tra bakilong we khmat ke jong mitra Yesu ba ngadwai na pleng jong me khmat jong me ne ta akni jan mit kem ta tra Yesu ba Ban pen kam nam da jingi ki pra samla trai le si don ki pra samla ki bompat sung thu trai Yesu ka purpose ka ba me bo nam da jingi we pe baro trai ha ka ni ka per the trai ngadwai ni ka por ka jong trai Yesu me yon pan shai bring jong trai ke jing thmu ye ka ba me don trai Yesu lamba jongi ab ye ban ya trai ban ya ket ye ka kam po ka Yesu samla trai ha ka em lang salang trai ba kum ju trai Yesu ha ka jing em shimat ka jing trai Yesu kum no me yon pen kam ni trai me yon pan shai me trai Yesu me jingi we pe baro trai pada yawan penan kami ini trai Yesu dan kaman bu igani jenggot Ahmad jeng trai Yesu baka kajing temu kajing trai Yesu yawan penan kami ini trai kalong bantai ka balang trai Yesu bantai kamet kajing trai bat balong jeng kerhu siki wei patrai ngadwai gini barok teng jeng Yesu amen teng dia por jeng kajan mit kam tang yawan doi kerpang nam da ki program barang sa jeng ni kajan mit kam tang yom doi kerpang nam da tin jeng blai kam yos ngau ni jan bilang bai pastor Samuel Kharan ublei ban chiet nam da jung i ban ban kren ni tin ga jong blei ni teng jung i ni ga jan mi yo ban kersan lam nam da jung i ha ga jing doi yo ban doi kerpang nam da jung i ni ga jan mi yo ban kersan nam da ga jing doi nam da jung i ni ga jan mi ho kum ubriu ngai la pan kre ni dan kam ye jing ban sle ga jing pan jana na ga khet ga jong blei idan kam ye jing ban sle ga jong blei ni ga jan mi ingai skam ga jing ban kre ga jung i kalong kan long kerpang nam da jungi kumbi para samla hangai jan bet umta bat kan long ji kerku nam da jungi we pe boro ki parop ngai hangai jan bet ka bam ta yom doi kerpang bak ting jong blai bukum chu ki ni artli ki jing rai ki ba kerpang na ga ji seng samla kentan masar bukum chu da kana ga ji seng samla nong kwar maulai nong kwar bukum chu ne ji seng samla mau pram yom doi lam ta ki artli ki jing rai ki ba kerpang ka bi yo seng ni jan be ru blai ban kerku
lang ba kini ki jingrai ki kentien jingrai ki mi sing ne ki janwit kam ta ti on dwai lang nam ta ki ma kini atli ki ma jingrai ne ka por wanje chme se sempo ne por jene ke jan mitrai wan bandam khmat ke jang mitrai we banai ngo un ban khrau mitrai yesu mai ke ne ka por ko dol tra yesu me yam chekri ben ni ban yoban yaro i mitrai ni don ke ne ke benta ka ba khrau tra yesu ben yoban pendap ani ka por jene ke jan mitrai me ban singawi ten ke jang mitrai le mo chekri ke jang mitrai yesu nge pen gandang trai chekri ke jang mitrai yesu pensle mitrai yesu de mun sim je mitrai ki benta bro trai ki wisha kri jame yoban kran prek jai nei chan mitrai ki long ka ba me mela pensle trai yesu but kan long kar pang nam da jingi we pe bro ko nyo sngeu ni ki jan mitrai kan long ki kar khun ma jingi we pe bro trai bu jum kum chu ru trai nam ta ki ni atli ki jing rai ki ba kar pang yo sngeu ni ki jan mit kum ta trai ngadwai jing pensle ki jame mitrai ngadwai ji pun ko bol ki jam trai yesu la me ki atli ki jing rai ki ba kar pang trai yesu me yoban kar khum da jingi ki den jing rai ka me yo sngeu lam hagni ki jan mit kamta kalonga jingar khu nam da jung iwi pe baro ekini baro ngadwai da penkentang hak ti ge jame amen te kumbang ong mentan ki don kini atli ki jingrai ke bakarpang tin yoban singababan khot yaki ka we hadini we ka banang kong ra ji sing samla nong kwar bat ka ba na ji sing samla mau pram Hello check. Hello check. Hello check. Hello check. Hello check. Hello check. hello check Hello check. hello check
Hello, check. Hello, check. Hello, check. Check, check. Hello, check. Nadoba me penyem yang ha, jesok pala pakai, hakamen sim jangan sisa, jengkel bating luar, na engan yo bukan kacing men, papertekam lahan, nengonan yo bukan kacing so, lana huji sudrai. Nama hukum rating dalam barang lupa na engan yo bukan ikajimen papertekam laan nandungan yo bukan ikajiso laina uji sutra uji sutra Nunganut panam ya royala unong pilih Nunganut panam kong roya kikin bauan Nunganut panam ya roya ketika jongu Nunganut panam sakya lau cisutra
Ublay yaman kurkui lengba kini artli ke jingruai ke biasa ngene ke janwit ublay yaman kurkun ba jong phi boro artli jeseng samla na poka jeseng samla nong kwar bon jeseng samla mo pram ublay yam padan kam nam ta jong phi hak jingruai nang hagi por ke banang wan tene por ka manta ka por kala ngi la poi pat sikoi ka banta ban yam lom ye jingkan chau ta kat bang dang lom ye jingkan chau yon roi ke jingruai shimen sim kan ba jingruai ka ban sauspa nyepulai kan bar jingruai ka ba sauspa nyepulai ka bang dang roi ni jingruai ni oben yelom ye jingkan chau bang agar pat nam ta jeseng samla nang ni na po lomo pa nong se yon pen ban le ye ka banta ka ban kam ku jisu bang it ngashania tang hame tu penyat ka jingem jonga ngam su thu bangam nang ka jingem ka suk thang tu yalam ai jing shai trayanga ngathelu de kichat ka ding phna tu penyat ka bami mon yanga ka ding phna ngan yai ba na mo jong mi ngan sha ngan but yemi trai da shisha hadin bukut ka jing roi so ba shibun eban khot yiwei para samla na po je sing samla mauro iba esekel khain yang wan shek mod yo pin kan tang e jing kan shew ni ka jamet ka bamta Jisu bangai asyanya tang hami tu penyat kajing em jonga ngam skau tu ban ngam nang majing em kaskau thang tu yalah Ajing shai rayanga Ngathir lut hakik chat kading ta Tu penyat kan kami mon yanga Kading tangan yai ba Nama jong mingan sya Dan but ya mitra dasisya Kajing him tikanu Jenja berthei kapung Kajing syai jong kastem Kami Asyusno tang hali Ai tilut ya ladi Tu ya ra ngam suku Banyaki Ngatilut hakik cat kadikta Tu penyat Kading nangan yai ba Nama jong pingan sya Dan but ya mitra dasisya Kamin sim ka pertam Lei jong ngam Wat idong ai bo Makasihkan om sem Amin hai tempendem Dan jubut tang yamin Man kipo Ngaterun hakik cat kadikna Penyatkan pangimon yanga Kadik nangan yai ba Nama jong mingan
ansya Gan bun ya mitrai dashisha Weng yul o yong barben Bapendu jing kermen Jing shanya tang hami kaskem Narumun nganom knyum Laka shai li kadung Nuji su ka jing su ngala shem Ngatelut hakik jat kadikna Tu penyatkan pamimon yang Adiknagan yai pa Nama jong ingan sya Kan bun ya mitrai dashisha Ngatelun hakik jat kadikna Tu penyatkan pamimon yang Kadiknangan yai ba Nama jong mingan sya Kan bun ya mitrai dashisha Từng như đôi Cần rạp bà sẽ xiên bà này cho mẹ trai như ai ngủ như mẹ Giặc dừng rần cắt lăng cho mẹ bạn nhỉ Cắt ní nhộm bạn như lùm lăng cũng phải lăng cho mẹ trai Giặc bằng nhộm bạn khao Giặc tình cho mẹ nhộm nhộm bạn money như mẹ trai Như ai ngủ như mẹ trai Mà mẹ bạn lạc này như bà rộp nhộm bạn môn này gặp bố trai Jesus bà cô đốt Mà bà cái chừng ít cái chừng như mẹ trai Bà đi cái bà rộp Cái bà mẹ là lệ cái chừng em cái chừng như trai Xin ta nhộm bạn đuôi nằm ta cái ní kỳ Chừng ai ngủ trai Ida doa yang kejing rangkat nak kejumia bang ida doa ru ia kejing penkentang atrai Jisu kerku mame iki para samla atrai hapo kaji seng samla hapo distrik Shillong atrai Jisu bekodor dan kalau mak itu ki balai trei balai kita atrai Jisu kam kejam jungki atrai bajarab iki atrai Jisu bahkan nuno jaka bekidon atrai kirang lak manlong kejing syai dan tak buram kejumia dan kalau ki para samla ki barang yai puli atrai Jisu ai ngi kejing start ai ki kejing sempang atrai ai ki kejing minot atrai Jisu bekodor ya bangirang lak berkentiu atrai ki kerdan beper atrai don rekat lama me atrai ya penkentang ini kejing ai kumju ini kabalang bayok man pediang ya ini ka youth conference atrai Jisu bekodor ida dua mem kerku ya kejing em kejuki ai kini kejing ai atrai iyo peran kam dan tak kam kejing iyo pentelun atrai Jisu bekodor hakanu no benta atrai Jisu ida dua ini penkentang kini hak keteng jung Jesus Kristus unong penem jungi amen. Kublishmune namda jong pi ba Ezekiel uliyaman kuku namda jong pi ten ke janmit kabamta kapor kalabiang unyaman sengono iktin ke jong blay unyaman skap no iktin ke jong blay ten ngabdiang sabha namda jong pi pastor sini ke jaga kapakentang ini ke janmit ngai nabdeng jongi kumki prasamla ngel manthamai shu namda jong I ngelai thu bhai ten ngai ngamdan kam shu ban pnei thu I ini ke janmit kabamanta te kapor kabrang sa ayo ban IT hebdeng jong nganyo ban IT pi pastor ne ke janmit ubliyaman kurku namda jong pi Hagabaningong ngaben pau kajing sengongu yo blai nagabanda kani kapor ke bakodor sikade ke bautrai la sha nagabanda jungi lang baro banginyo banyadon lang hakani ke ying ke bakentang ke jung utrai
bala pen kentang kenang bangin yo ban syakri yo try ngai ngu yo blei na ka bentai ki jingkir khu ki jong u baro ki balo the aka jingim ka jongi ki jingkir khu ki babun sertap ki banginam la shu ban yo yaki la kalong ki barit bat ki bakrau ka bangi nglamat aka jingim ka jongi ngai ngu ro yo blei na ka benta ka jingdon ringkat ka jong u ye ka jingim jongi baro kum ki khun samla ko pelong ru yangi bangin la ban wan chakri ka jeseng conference jong ka district Shillong bala pen bet da ka jeseng samla district Shillong ngai ngu yo blei na ka benta ki benda baper ki bau trai lo yo ban yalami ka jingim ka jongi ban ngau ka ban dong pi ki kun samla ki balong ki para ba ki hinmen ka jonga hakali ka por ka bamenta idon hakali ka jeseng kam dei namar ka jingla ka jongi hemna idon hakali ka jeseng ka dei namar bau trai ula kri kan thet yagi na ka perthei bangin long ki kun ki ba ye ki jong u to bleu nyo ban ker khu na ka benta jong pi kum ki kun samla baro ki bala yawan lang syakali ka jeseng bangadwai bau trai nyo ban ker khu ru ye pi nadu ka ni ka meet ka bagin sedang ni conference bat hadu ka bakut hi jong ka ni ka jeseng conference ka jong pi ngai ku blei na ka bentai chairman ba penyat ye ka ni ka jeseng ngai ku blei na ka bentai ki nong ket kam jong ka district Shillong jeseng samla nadu I chairman secretary treasurer bat kiwei ki nong ket kam hak executive committee ka jong pi ngai ku blei ru na ka benta ki para samla baro ki blai wan lang chari ke jeseng ki balong kum ki delegates na ki balang shnong baper hapo jong ka district Shillong yapi ki kun samla kentai bachen rang ngai ku blai ker pangru na ka benta ka balang ka jong blai hang ni hapo lo mau ba nong se ka bala pediang ye ka youth conference menta usnem ngai ku blai ru na ka benta jong pi ki rang ba ki long kmi hapo jong ni ka balang bat ya baro ki bala banyadon lang hakani ka jeseng hakani ka meet ke bamenta haga basdang jong ni ka conference ngai ku blai pi baro kelum lang hakani ka por haga kerteng ka ba don bortam ka jong utrai jisu ubalong unong penim bat unong sius pa jong abat jong pi bat ka ngai ku blai ka ba kerpang ka long ru na ka bandai pastor omega langste balong we ni ka syakri ka jong utrai iba pet iba kmi ye ka balang ka jong blai hang ni hapo lo mau pa nong se ibalong kumukpa hakajing etrai ka jing kit ya pa ya ka kam ka jong utrai ka jing don jong I pastor hakali ka por ngai ka ai men sim yagi ki bubun ki samla bat ya ka district Shillong hi barok ka wei hagabas dang jong ni ka conference bengenget ba mai in sayo ban don kat bat pi hadu ka bakut hi jong ni ka conference namar mai dei I pastor wa pet ki ba kmi ya kali ka barang hang ni ngai ku blei na ka banta jong I bat ngadwai ho blei bo blei nyo ban ker khu ye I ba inang la ban trei je ka kam ka jong utrai kat ba utrai udang pensa ye hakari ka sla persei ban ka ban ai ku blei ker pang ru na ka benta jong pi ki samla ki blarwai ka jirwai ka bas ngau bang ki jirwai ki blalong jingker khu yangi ki bas ngap baro hakari ka jeseng ki jeseng samla na ka balang jong blei na po maulai nongkwar berkemju ya ke jeseng samla na po ka balang ka jong blei na po mau prem tu blei nyo ban ker khu na ka benta jong pi ba pinang la ban rwai khamha na ka benta ka burom ka jong utrai barba utrai unang pindan kam ru ya pi khnang ba na pendep ya ka jing thmu ka jong blei ha ka jing lap ya ka gospel ha ka ni ka pertain ngai ku blei ker pang ru na ka benta ki kun samla ki belam ha ka music team ki blai lam yangi ha ka jing ruai lamba ka jing syakri jong pi lamba ka jing ruai ru ha ka ni ka jan miet par ka conference barok ka wei ngai u blei un pendan kam bat ka nong ka jing ku na ka benta jong pi blei nyo ban ker khu ye pi ki nong tem ki nong ruai ba penang la ban ai ka jing syakri ki ba bhatam na ka benta ka kam ka jong utrai pat kam tam e hapdeng ki kun samla kapor ka ayat state bha tingin nyo ban poi no syaga benta ye ka bangin nyo ban ye kren ha ka ni ka jan miet ha ka bei dei bat ka keynote address dan ka jing pri ye ka team jok ni ka conference ha ka ni ka por ka ba menta akum bangili osgo bat kum ba dan ki program ki jong pi ha ki ti ki jong pi ka team jong ka ni ka youth conference ka ba menta usnem arjar arpu hun riu kalong ngalong ua how chris kata ka ni ka team jong ka ni ka conference menta usnem bat ka sop team la pia ka ki artli ki benta ka wei ka dei kumno ublei un pendan kam yanga hagadur jong ka jingli bat ka baar pat ka sop team kalong ka jinglong ka wei haga balang
to blai unyok ban kerku yangi habang unyok ban pli ya kani ke team kani ke janmiet ke bamenta ba pin sayo apat banyak keren benia la shai ke sngi hak bai dei bat ki altli ki sop team bat ngenget kani ke team bat ki sop team ro altli ken dalong ke jingkerku bat ken pli ye ke jingbut jingper khat ke jongpi ba pin yo I ba pin ngau thu ngalong uei hau Chris kada kadai hagador jo ke jingli ke ba ngala ban bu ru hakani ke por ke ba mentang ye kani ke team la pin shong nong rim naga city ke jong upol shekin nong Ephesus ke lenong ke ba sau ke dekat ke ba khat wei hadu ke dekat ke ba khat lai tongin puli biang ye kani ke benta bala pin shong nong rim ye kani ke team naga Ephesus ke lenong ke ba sau ke dekat ke ba khat wei hadu ke dekat ke ba khat lai ke tin ke jong play ke ong kum di bat ulathung ye ki wei ban long ki apostle bat ye ki wei ki no ye thu lupa bat ye ki wei ki no ye thu khana bat ye ki wei ki nong sharai bat ki nong hi kai ye ga ban penjanai ye ki riu khut ye ga jing trei ka jing shakri tin blei ye ga ban tei ye ga met u Chris tat onda ngi yo poi baro shakata ka jing long ka wei ka jong ka jing nget bat ka jong ka jing tip ye khu nu blei hadu ka jing long rang ba pha hadu ka jing thau ka rin yeng ka jing dap u Chris to blei unyo ban kerku ye gi lai tli ki khot ki bangla puli ha ka janmir ye ga bala pen shong nong rim ye ka team jo ka conference ka jong pi ngalong u ei hau Chris tung ini pendem sa si sen pat ha ka jing duai ken ruat ba bang ye aingu ye me ha ka por ka ba menta bana pela ye ngabat ngilang baro bangin yo bandon ha ka yeng ka ba kentang ka jong me ngiangu ye me na ka benda ka jeseng samla district Shillong ka bala pelong ye ka youth conference mendau snem arajar arpu hunriu ban ngai duai ba men yo ban kerku ye ka conference go try nadu ka meet ke bas dang bat hadu ka meet ke ba khatdu ha ga sngi sunday go try kenang ba ki kun samla ki ba wan she ka jeseng ken yo mat ye ka jingkerku ka jong me go try ngiangu ru ye me na ka benda ki nong kit kam ki ba don ye ka ben sim je ka jing IT lut kemen sim juga jing len ladi naga benda banya kit banya ba ya ga kam ga jong me ban yalam ya ga jeseng samla ga district Shillong banga dwai ba benda yo ban kerku ru ya ki ba kenang la ban trei khampa ya ga kam ga jong me kat kum ga benda ka ba mena bu ya ki gen trabi e tra ha ga por ka ba benda ngis ngongu ya me naga benda ki jing ruai ka bangila yo ban ruai go trai ngiangu ya me naga benda ki special number ka bangila yo sngo ba ka choir go trabi ban ngi aingu ru yemi hakabas dang la puli ye ka ktin ga jongme ban ngi la yo ru ban ai ya ga jingai shaga kam ga jongme go trai ba trai hakani ga por ka ba menta sa shisin pat habangin yo ban shong haki ki jat ke jongme ngadwai gen trabi ba menda yo ban kirku yengi habangi shong ban sha skor ban puson ya ga ktin ga jongme go trai ai ba ki ktin ki ban mi no na ga shintur ga jong shakri jongbe ka jing puson ka dot nut ka jong u ken long ki bla pediang hun hakmat jong me ka jing ben kre ka dot nut hot ka long ka jong u priu ko trai hande ka jubab ka jong u thlet ka wan na me ken trai namar ka tai ka por ka barang sa baro nga IT ha ki kti ka jong me bara ka ba kut jong ni ka conference ko trai ha ka meet ka ba mentang ba nong ba men yo ban ker khu ye ken trabi ka dalong ka jing ku bahkan peli ya ke jingmut ke jing perkat ke jongi ida pen gentang no ya ke por ke badang sa baro ha ke kerteng ke jong Jisu ubana Nazareth ngadwai amen dengan ong lang yoro you try ha ke ke jeseng conference ke basdang jog ke meet ke bamenta abang syang ban pet nani na lor jog ni ka podium lani ke ka pulpit nganget dang don cibun ba ki jeseng samla ki bam patla ban wan hakali ke por ke bamenta haka basdang jori ke conference ngapet dan bun ngam nom nyau kerteng ki jeseng samla nenge idan bun ba ki jeseng samla ke district Shillong ki badang ja ngadwai hau trai ba ki conference ki ba hadien ki ban salong biang hakawi pat ke por nganget ba ki jeseng samla ki bamla ban wan naruk basdang ken persang ban wan ke conference naruk basdang kenang bakan nong ke jingger ku nak benda jongkiru
kum jo dengan ngai ken poi la shai ke ski bat ken yo ban shong ru haru ke bekut jong ke conference habang apet ye pi ri ke por ke pen ken mau ru yanga hagi snem ka kendai spa kendai pun riu kendai pinyo kendai pupra hadu snem ar hajar haga ba mangiru ngidang long kinong ye kit kinong ya ba haga circle shalong ngimpat don district ar ke por ngidang don ke circle shalong badak ke por ngalong kum musketri jong ke jeseng samla circle shalong bat ngi judan ru ye ke youth conference man la usnem nakawai ka balang syakawai pat ka balang bat ka pen ken mau biang ye nga ye ki por ki let no kumno bang ye kit ngi ba haga kam ga jong utrai haga jeseng samla bang yo so kimen ban yo I biang sa sisin ba ye ka conference ka bakum ga ni ngidang yo ban pelong bang ngidang peteng ban pelong bang ga dwai ho trai ba blei un kurku na ka benta jong pi ke district shalong ba pen nang la ban penlong ye ki conference ki bakom ki ni kinang ban long ka jingle ku ye ka jeseng samla shop ngan ya syakani ka team shua ba ka jeseng assembly jogi samla kan sedang ha ka snem ka kendai spa prabu kendai ki dan sautli ki conference balalong ngampat julet ngadang kena atau por ngadang rit hendai sautli ki conference la pelong badai ha ka snem ka kendai spa prabu kendai la form ye ka youth assembly but ke conference ke assembly kam don show and they ki conference la pelong ha ki district boper ngashi thu ep tamba phintip kumno bangi la don ye ke conference na du ki snem shwa jong ka snem ka kendai spa prapu kendai member ka balang kampat don ye ke youth assembly tongin poino syakani ke benta ye ke ba ngilabu yang i bangi ye kren ha ka janmit halo jo ka team ngalong ua how Chris kata kerja team kabalabu hak kerja por kebamendang. Prasamla syab banyak cakmat ngok bandong yepi. Kisamla kilong kibadon kam. Ngok ban sedang nang ta. Kisamla kilong kibadon kam. Lagi pai haga politics ki political party baru ki kuat banyo iki samla hak kerja ski ki bamendang. Lebih baik aki sang balang beper, ki organisation beper, ki beriu ki pek segi kun samla. Namal kitip bagi samla ki dang long ki baklan, bal ki bala ban ne AA, daga ban nagari, bal ka jat ban riu. Lagi baik aki mission beper ka jing trai mentai ka kam ka jong blai, ka bakham dawatam, ka de yepi ki samla. Namal bagi samla ki don ye ka jing start, bal ka jing syampang. Ban sngau tu kambai ka ktin ka jong blai ban kamtam ban trai ya ka kam ka jong utrai ban hakanu kudu ke area hakari ka pertai ka bangi im menta habang study ban pet ngayo I bagi kun samla kilong ki badan kam hadu kata bat ka sngau kemen hakari ka janmit ka bamenta baga jasang samla shalong district kawan ra ya ka team ka bakum ka ni bagata kalong ngalong uai hau Chris bangin sngau thu ngilong kimnu hau Chris ngilong wei hau Chris ya kata ka jinglong important dekali kata jinglong don kam jongi la kalong wat ha ka jing etrai jongi ya ka kam ka jong utrai to sho bangin nya syakmat ngauka ban batai pi kindiat ya kumnu menu la tho ai ka city bar ka ai ka jing thmu bo pol u tho ai ka city se ke Ephesus kenang bangina ban ling sa ka team balabu ha ka por ka bamandang latip ya ka city ka jong pol se kinong Ephesus kum ka city na ying bendi namara ka por ka bo apostol Paul u tho ya ka city se ka balang apa Ephesus ka Bible ke thu yangi bo Paul udon ha ying bendi harum Bat kesnem bala tho ya ka city ka jong u sya ka balang apo Ephesus kala ban long la kumnu hakisnem henriu po haru henriu pulai aa kala ban long hagidu kisnem bau pol utho ya ka city ka jing tmu ka bau pol utho ya ka city sya ka balang apo Ephesus gran artli ka jing tmu ka baningkong ka wei ni ka jing tmu ka bau pol utho kalong ban pin pau ya ka jing tmu ba ublai udon ya ka pertai baro kawai ban pin pau ya ka jing tmu ba ublai udon ya ka pertai baro kawai bat ya kata ka jing tmu ublai ula pin pau lengba ukun jong u
u Jesu Christ. Bat ulah pendep ia kata ka jing temu jong u kumno. Da ka ba utrai ia kata lengba ka balang ka balong ka met ka jong Christ. Hakani ka perthai. Kata ka ka purpose ka jing temu ka baningkong ka ba Paul utho. Ia ka city siya ka balang hapo Ephesus. Ka baar ka jing temu ka ba Paul utho ka long. Ban penslur ia ka balang bakan na ban yat hakamen sim jong ka jinglong kawai bat kam kut tang kata upol wang ru bat ban long ru ka balang ka basbun bat ka badon ye ka men sim jong ka jing snow sen ye ki wei pat da ka bayamap iwei ye iwei kumba u Chris Jesu ulama yangi Ephesus saulenong ka dkhot ka balai Pauar. Kita kira artli ki jing temu dan ika purpose kabau u Paul udon banto sya kabalang hapo Ephesus. Katkum kira team balapan syong nong rim naka Ephesus ka nong basau ka khat kawe do khat lai ngalong u ha u Chris. Ngaka bandong ipi samna kani ka kren ye ka identity ka jongi how Jesus Christ. Kani ka kren ia ke identity ka jongi hau blay kumbang yo ngauru ia ke jing lamprang na chairman ba penyat ia ke jeseng but kani ka identity ka banong ye pi ka don ia kata ka jing day ka baya janbha but ka jing temu ka jong blay ia ka balang but kam dei tang kata bat ya kata ka jing temu ublay nakabenta uway pa uway ubanget hau. Kata kadai ka benta ka bangakwa panuan ra kadai ka por ka benta. Ngilong uway hau Chris ka kren ka identity ka jongi hau blay bat kali ka identity ka don ka jidai ka bajan jongi bat ka jing temu ka jong ublay ka balang bat ka donru ya ka jing temu ka jong ublay nakabenta uway pa uway upara banget lani nakabenta jong pi ki samla kinthai bat chendrang ki bayo sngawi ka ko kubor hagani ka janmit ka bamenta bat nakabenta ki tu baro ki bamla ru ban yo sngaw ya ka kubor nganai fi ka nuksa na ka ktin ka jong ublay dabin puri ha ka kitab jong Daniel ka lenong maningkong ka khot ka bapra ban peningkot iri kubor nga try piken mau ba hagapor ke bau Daniel udon po Babylon barhabala jit yo Daniel bon besayo u lais nem bad kiwai pat ki langut ki samla Jew Shadrach Meshach Abednego bakin sapaw hakmat jong usim hadien lais nem ban besaya ki de jingbam sim nga try piken mau ki kentin ki bau Daniel wong hang tu bagi lagi kentin ke bau Daniel wong hakatu kitab kalong. U Daniel ulatmu halaka doknut ba on pentingit yaladi daga jingbam siim. U Daniel ulakut jingmut halaka doknut ban pentingit yaladi daga jingbam siim. Balai. Nganget ba u Daniel ngukak bandong yepi hakani ka janmit utip ya ka identity ka jongu u Daniel utip ngadai uai u Daniel usngau thu ngawan na ka background ka bakumno u Daniel utip iladi u syakri ya ublay ubakumno barabau Daniel uang ngatmu halaga donod banam pentingit iladi de ka jingbam sim ka peni ba usngau thu ya ka identity ka jongu ngadai uai compare udan ha Jerusalem compare udan ha Babylon bag kini kintin ki ba Ukraine kadai ba udan ha Babylon haga jaka ba bun kinong mani blade how hendai wat haga taga jaka u Daniel utip yeladi ngadai uai ngawan nang nu lapin he pensan yang akum nu kai ka background ka jonga ublay ubaim ubang syakri uday ublay ubakum no katakan ketika identity usngau thu
Mengakak banong ipi ki samnaru. Hakan ika janmiat ka bamenta ban pli ya ka team juga conference. Pidan kam ban ngau thu ya di. Pidai uai. Ngawan nang no. Lapin he pensan yang ana ka long ying ka bakum no. Ngadon haga balang ka bakum no. Kai ka background ka jonga. Ime ipa jonga kilong ki bakum no. Kumno ngahe ngasan kumno ngapoi haga balang. Ngadai uai. Haga met ka jong Chris. Ngadai uai. How Chris? Kita akan ketiga identity. Lau Daniel semut hu ya kata ngasai Daniel unong tonginya bambet ya ketiga jeng bam siim. Ada Daniel utip ngadai uai. Nagara kadau usngot hu ya laga jong ke jengim. Baru challenge ya kiu aspina sak tu por bandong yu ngamtre ban bam nagamit ke jong siim. Naga jeng bam siim. Katakan ketika identity. Kembang caman hagisi juga mentang idan ke identity crisis. Ngemtip ngiri weiru. Ngemtip ngiwan nei. Ngem sngotu idan hangno. Nagara kadau ngiem kat bamon, ngiyat kat bamon, ngilek kat bamon, ngipinja kliai la ka jong ke jing em kat bamon. Ngem sngotu idan ka balang ru, ngemtip ngiwan na kanu ka nongrim. Nagara kadau ngisa job Ngi syarem. Ngimpoi siya kabangimot. Ngi feel. Baru boleh umyok ban pendan kami yang ngi. Boleh umyok ban yalam ni kajing em kajongi. Namar bangihi daladi. Ngim sngautu ngadai uai hau Chris. Kata kadai ka identity. Kabangiyok banyakren hakali ka janbit kabamendang. Prabangit prasamlah ngokak banong ya pi ka janbit. Kali ka team kalong kepadan kam adu kata-kata. Namar kekeren ya pi kekeren yang ngidai uai hau Chris ka identity kajongi. Kabasosi dan bur ki samla kem soto ila di kam tam kiwan na kabalang kajong ublay. Ngimtip ngiwan na ka Church of God background. Ngile kum bawan na kiwai pat ki kenhon ngamong e balang handai na kiwai pat ki jinget ki ba ka persai ka nget. Ngile lang ngi kersum lang. Namar ba ngim soto ilong uai hau Chris. Tong aku apan sedang kita kadai kajing sedang kajonga hak bedai bat kali ka benta ka team ngilong uai hau Chris. Tungin pecho Daniel, tungin pecho Joseph ru, tungin pecho Gibril jong boleh ka Bible ki basotu ila ka jong ka identity bat ki yang scam hadu ka bakut habagila pediang ya utrai. Takoi bat ka benta ka bang aku apan bis bet hadur kini ki dekat ki bangila puli. Ephesus Saulan nong dekat ke bakat way adu ke bakat lai ngam ka ban pet na kani namang ye keren na ye kani ke subject hang ni ngi base bet nang ni tongin pet ya kani ke benta kat kum kani ke benta ka bangila puli lali kat kum kani ke team ka jingkeli ka bangi don ban kil ha u Chris pita ngilong way ha u Chris kani kam de ke reputation na ka jingkren sermon ki ong ki riu start handai kadai kata ka jing ban ye ka sermon bagi Gibril ken kam smotu shai ka reputation ke appear handai ka jing ban emphasis ya kata ki kentien kalong ke badan kam hadu kata wadu jisuru kidon ki benta ki ba uban siban mau kuat ban stress iri benta dengan ngai penum so bangan ban siban ya katu ka team ka jong pi ngidai uai hau Chris kat kum ka team kat kum ka kadang ka jingkeli ka kata ka jingkeli ngilong uai hau Chris kabaningkong ngaka banong ipi kat kum kani teks bala puli hang ni ngilong ki dekat hagamet ka jong Chris ngilong ki dekat hagamet ka jong Chris kabalang kata kadai gawe ka pinnom sotu bakala lano ru pi bat manga ngilayo amat ya ka jing penim Ngilamat yau Jisu haka jing em ka jongi. Nadu pangile pediang yau utrai haka jing em ka jongi. Ngilamat yau belai haka jing em ka jongi. Bat nadu bala sius pa la ma pigi pop ka jongi. La pindia so yang ngi syaka balang. Bat menta ngilong kidekot jong ka balang. Ka bagi ong ka met ka jong u Chris. Ngilong wei ha u Chris. Kabenta kabau pol umur banong hakari kalanong kabasau kadukat kabakatwe adu kabakat lai kalong ukwa banong ningkong igi nong Ephesus ya kabalang hapo Ephesus ba pilong ki dekat
jong ka balang ka jong ublay ka met ukris prasam lang ka banong pi nadu bangilanget pat priang ya ujisu ha ka jing em ka basimet ka jongi lapin ya so yangi sya ka balang ka balong ka met ka jong kris bat mdei tang balapin ya so yangi sya ka balang ka balong ka met ka jong kris ka Bible ke thu ru yangi lapin san ru yangi hangdi kat kum ka jing hikai jong ka ktin ka jong ublay lapin san ru yangi pikin mau ne am hagapor joga Pentecost haga singi kha joga balang ka birthday joga church hadin bala kilai hajar ngut kimensim kila pediang yau Jisu ka Bible ko ong lapin baptis su yaki bat kam kut tang kata baga Bible ko ong lapin Yesu ru yaki syaka balang kam kut tang kata ru bat laong bakini ki prabenge Hagbasdang juga balang, hagasika juga balang, hagaski Pentecost, kilaya kedia akpu, kilaya duai, kilaya sajingit, baga balang kalong kabaklan, namar kis ngau tu, nadu bagila pediang ya ujisu, kis ngau tu ialah di ngidai uai, kai hau jisu, kis ngau tu ia ke identity lajong. Minshwa ngimpat pediang ya utrai, ngidang long tang kitu kiba syabar naga jingat Kristan, naga jingat kaya Yesu. Hande hagasngi Pentecost. Kis ngau tu ila di ngalong uai hau Kris badlakha ya gabalang. Hagasngi Pentecost. Sekin mau ikani wadung klat ya kede lanu badlapin ya so ya ki syagabalang. Gabalang haga first century. Gabalang hagas pasnem kebaningkong. Haga jingalam dugi apostle. Kalau gabalang gabaklain hadu kata-kata. Namar bakis ngotu ila di ngadei uai hau Jisu. Wan gajing pencutam jor, wan ga persecution, wan gajing hadu kapor. Gabalang ga yang scam. Namar balai kis ngotu te ila di bakilong uai ngidei uai. Iwan nang nu bat manu ubalong ublay jongi bat unong penim jongi katakan gajing klan juga balang hagas pas nem kabaningkong aingu yo ublay pra samla bau ublay kini kentet ya pina ka perthai ngaju aingu yo ublay bau ublay kini kentet ya kana ka perthai lau trai kini ra yang ana ka perthai ngamtip ngandon sya ya ka puar lau trai kini yang haga puar ka biangtam banlong ukhonu jongu Ban nga aingu yo blay bo blay kini kentet ya pi samla ba pin long ki kun ke jong blay bat ba pin itip ila di ba pilong uai hau Kris ban ka bandong ya pi namar ba ublay udon ya kata ka jing temu yang iken tok ngilong uai hau Kris ngong ya pi ka basdang ngilong atai piken mau muno ngilong ki dekat haga met ka jong Kris ka balang nang ta shu dengan puli dengan tien ka jong blai kong ru kum ni ngilong wei hau Kris aku abanong i piu pol uang i ka balang apa Ephesus ngilong ki syakri ndai tang ki syakri ngilong ki nongtei ya ka met ka jong Kris ka balang tunginong lang yero yo trai ngilong ki syakri ki nongtei ya kamet ukris ngimdei tangki dekot jong kamet ukris henry ngilong kinong tei ya kamet ka jong ukris kata ka kam su bang shu kata ka kam su tanat shu ngidon ha ka eklesia ka thau ya ka palang ka brami no na ka perthai sya ka perthai jingdom sya ka perthai jing sai henry ha ka ni ka palang ka balong kamet ka jong ukris ngimdei tangki dekot ngilong kinong yatei ya kamet ka jong Kris kata ka bakam su tunat shu laga Bible ko ong pilong tang ki dekot ngatai mdon subject banyakren kala syukut no tang gatahi laga Bible ko ong mangite mapite ki samla gibatip pidei ai hau Kris pilong kinong tei ya kamet ka jong Kris pilong ki ai hau Kris kat kom ka teks bala puli ngilong kinong tei ya kamet ka jong Kris kabalang sobang dai namar ba ngim dai tang kidkhot ligi nong tai ngim dai tang kinong kidkhot jaga Shillong district
Hanya ngidai ki dong tei, ya ke Shillong district. Ngimdai ki dekat jong ke Church of God, Meghalaya berasam. Ngidai du ki nong tei, ya ke balang ke jong ublay, Meghalaya berasam. Lagi datang ki dekat kanong epi don jumot RUM. Ngila apa syu contribute, kum ki members, kum ki dekat, siapa balang. Hendai ngilong ki nong tei te, kamu ngidon hangi, ya ke jengkit kali. Labu hangi, ya ke responsibility. Ngidon ya kata ke jing syakri. Baru por wong ika balang apa Ephesus. Ka balang ka baim haga por ka jing klan ba jo ka jing mani blai thau. Nama kanang ba Ephesus ka kanang ba berapen yang ya ka temple jo ka blai Diana ngatai piken ma pada pipri kam ki apostle. Bat upol bagi para penget ha Ephesus ki im ha ka bokum kata ka por. Bagi beliau nak keleng juga percaya kiwan sepo Ephesus mendai banwan wahat yu Jesu ada kiwan ban mani ya ka belai Diana kabaran nak temple juga belai Diana bagi beliau nak keleng kitoris sabaki lek sepo Ephesus sak upor kalong ban wahat ya kata bangi dia tu ibi puli benia bahai ke history pen lap bahag por upor u ya lap ya ka gospel apo Ephesus borok kowe ka kiwin ka Ephesus borok kowe ka kulumar kai gani nang no kini kicing hikai kiwan. Wei tau Jesu. Bergabalang hapa Ephesus kaki win borok kawai. Ada upol nama utip ya ka identity la jong. Utip ngade uei nadu bangala pediang yu Jesu. Hakelenti ha Damascus. Sange banyalap. Uyai alap. Uperta. Hagajing try mission ke jong. Bergabalang ha Ephesus kalong ka baklan. Melautai ya gabalang apo Ephesus. Upo klub ong ngam den Ephesus nak ngam trek bantai ya balang. Hendai usru tu bau dei ulong syakri bat kino yetei ya met unong tei ya met ka jong pres. Parasamlah mapi bat manga ngidei kinong tei ya balang kabalong ka met ka jong pres. Kino ye trailem kat kum ka jing ai ka jong ublai. Sau hinyo hadu khatwei pipuli mo tu khatwei ko ong kum no. La tungi kwe balong ki apostol kwe kina itu lupai kwe kina itu khana kinong syarai bat kinong hikai la syai sing thai pin sasutu pa ya kata kebetangan dum kan benia air ya mi kato mo ngilong ki jong ki jing ai lagi jong ki jing ai baning kong korin lai san kendai upo luong kum no haba ka balang hapo korin kana na pleng ka jing pat ka jing pra upo luong ya ka balang hapo korin ya ki kentin ngilong ki ai ngap ngan puli pi ya ka ka bentang upo luong wei utau Apolos wei upol kamu ngidai kiai, ugai kejubab no hang tupat, hakalanong kebalai kedekat kebasan, ukeli dalam dia te uang, uai tahu Apolos, uai tahu Paul, nama kabalang apa Ephesus, kabalang apa Korin nado kapor, kabalang kejinga prat kidon, kibaong ngang ada jong Apolos, dan kibaong ngang ada jong Kefas, dan kibaong ngang ada jong Paul, ngang ada jong Jesu, Paul uang, uai tahu Apolos, uai tahu Paul, baru penkot dah kabaong, ngilong tang kinong yalap tien belai. Usul tu ialah dia bau ia ka identity la jong nga dei tang unong yalap tien belai. Nang tahu ong kum do nga ngalatung wa Apolos ulai hendai ublai ula penman. Pi kakran ia kata ka mo ngidal ki jong jing ai. Paul uang Apolos uai ngangalatung deu blai bepen man. Kamot kajimut ang ni kabangmut on pi. Ilan lagi jong kijing ki kambo traul ai ngi. Latung ngi balong ki apostol, kinong itu lupa. Kinong itu kanai, kinong syarai, kinong hikai. Nari bu ani ka polom ta kinong ilam jing ruai ka music ministry. Nari ribut awi gindian ka ni ka konteks jong ngilong ki choir member jaga Church of God. Kolapati, nongkwar, mau prem. Ngilong ki jong kijing ai. Ngilong ki secretary, ngilong ki chairman, ngilong komentator. Mo labu ali konteks jongi lagi penengkam lagi baik ki kentin. Tehen doi kini baru khot ka kren ya kata ka jing syakri bangi so thu ya la de bangi long ki nong tei ya ka met ka jong Chris. Kerum kat ar riu pra. Ngidan ki jing per, ngan sibun ki jing per ang upol. Ngidan sibun ki jong ki jing per. Tongan puli pi ya ka do ka benta ka ni por. Kasi upol si kinong room kalanong kabakat ar. Henriu pra kaong ini kentin.
Ti bangidon ki jing ai ki be pher kat wong ta ka jing ai kat bakum kata ka jing ai ka bala sam hangi lagalong ha ka jing thu lupa ngin thu lupa ka shong kata ka jing thau ju ka jing lagalong ka jing shakri ngin minot akata ka jing shakri utau ba hikai un minot aka jing hikai basneng un minot aka ka jing sneng biasam unne kumta ka jing ha ka jing kelut sungur ubasen syar unne kumta da ka jing le minot ubat ba le isnei unne kumta da ka jing kemen ka skudo pi ni ki khat ban pen i pi dan bun teli ki pasu ja ka kten jo blai ki bakran ni ki banta ba blai udan lagi jong ki jing tmu la ka banta ka jing em ka jongi henry nga kwa banong pi kini ki jing tmu barok along bantai ya ka met ka jong chris ka balang ngatai piken mawe ka jing ai ka jong men sim ban kong korin khat ar saw hadu khat wei kendai teli ki spiritual gifts ki jing ai ke baken zaman sim bara ka bakut jo ka tu pol uang kum do ha ka bakut uang kini baro ka dei na ka banta bantai ya ka met ka jong chris ka balang prasam lang kwa banong ye pi na mar kata ban pli ka team ma ka jan miet ka bamanta ngilong ki nong tei ya ka met ka jong chris ka balang la ka balang ka sniudur ka dei ba feel mangi da ka balang ka itnat ka dei na mar bangi biang mangi bantai ya ka balang da ka balang ka jot de manga ban ma phi ban shim ka jingket kli da ka balang ka bha de manga ban ma phi ban ai ngu yo blai baro ka shong hangi na mangim dei tangkit khot ju ka balang blai uang phi long ru ki nong tei ya ka balang na ka da prasam lang ko abnong phi blai udan kam ya phi udan kami pi ki seng samla udan kami pi ki circle udan kami pi ki district udan kami pi ki balang shnong wan mong ngam that banyakit kam ngam su kwa banyakit kam ai ki nyakit do ki wei ai ki le ki wei em ngidon na ka jong ka benta ka ba utrai wai hangi banyatrai ya ka kam ka jong utrai na ma da peace ko thu ila de bangadei unong tei ya ka balang ka met ka jong chris kamut pen ong ngan ni ki trai ngan trai ngan nom shong that ban ngan trai hadu ka bakut jo ka jingim ngai ngu yu trai da ngai pla khen biat ila de bo trai khot yang nadu bang shong class 8 nga set plai ka ni bala ka puar bang shong class 8 ngalong kum treasure jo ka jeseng kena balang blai po malki bat ngam tip tang ka binding treasure ru adu ka puar bala jit yang abandong treasure isket 3 ong la jit ya pi bandong treasure bali ba man bahalang khain na malki bat ajit banong assistant secretary du por te ngi su khain bai la di te ka puas ne ngai ngo yu trai kata ka dei ka jings dang jo ka jing kit ya ka kam ka jong blai bat nadu ko du por bat ngai ngo hadu menta ngak sem song that ban trai ban sakri ka kam ka jong trai na mga tip ila di ngawan nang no la penim kum no ya nga dei wei ka balang imei pa jo nga kilong ki bokum no ngatip ika identity la jong bangatip bo trai khot yanga bantai ya ka balang ka met ka jong chris kat ka jing la ka jing ngai ka jing thau ka jing ngai ka mong ka bible mo ngim la ban trai lut mangi ban trai tang mangi marwei phinam la andai ngin se poi sha kata ka banta mo kata ka dei ka banta ka bang ka banong ya pi te dangi su thu ya ka identity kan ngin sungu bang ba ban trai ya kam jong ta pleng ngilong important ngidan ngilong godor khma jong pleng ngilong dan kam khma jong trai baru try ko an pendan kam ya pi bat yanga ngila banya pher ki jing ai hale ki jing ai baro kalong tang nak banta ka we ki jing thumu bat kata kalong bante ya ka balang ka balong ka met ka jong chris ka balai ala jan kut artat ngai phenom thai ngasai phla thangan prabaji tek sikenta siteng ngila long je seng khambun sien ke je seng ka wai sikenta siteng ten dengin pen kut kham slam kendiat na ba je seng ka bakar pang hakari ke jan mit kami baga bentang ngilong ki bala khot de tang ki nong tei gen pit bang ni Ephesus sao khat wei khat lai ngilong ki bala khot bandra ya ka kubor jong ka jinglong ka wei ka balang ban ka sop team ka baar ka ba pin se kran la shai ka sngi ka long ka jinglong ka wei ha ka balang hak wei ba ka sop team baning kong ngala hin ken dian kumno ublei un pendan kam yanga ha kitalen be kisap bo ublei ai yangi hane ka benta ka balai pat hang ni ublei u khot ru yangi bandra ya ka kubor jong ka jinglong ka wei ha ka balang baning kong korin khat ar hadu lai pu wei ka kren shapang ka wei ka met
shibun kidikon haga balang ka jong blay don tang ka wei ka met hendai shibun kidikon kakti kamla bandong ngam don kam ye ka kejat kamla bandong ngam don kam ye kakti ngilong ka wei ka met hendai shibun kidikon kata ka thau ye ka unity ka jing long ka wei ye ka jing khot ka jong blay ye ka balang banra ye ka khubor jong ka jing pendim sha ka perthai banwan ra ye kata ka jing long ka wei ha ka met ukris ka balang kata ka ni ka jing khot ka jong blay kata ka ni ka jing kwa ka jong utrai ngilong ayu ho blay ngidai gei ngakop nong ngidai mangi banra ye ka khubor jong ka jing long ka wei ha ka balang ngai ka balang jong blay ka amat ye ki jing e ha ki snam ki bala let no ka kendai spa lai pu kendai ka kendai spa inyo pu kendai sawat api ke history ka balang kala amat ye ki jing e ki baktang adu kata-kata ka balang kala amat ye ki por ki umat ki bakrau adu kata-kata wat hapdeng baki kepa jong ka balang ki alap ye ka jing long ka wei ye ka kubor jong ka jing long ka wei ha ka balang ada ka balang kala face ye ki problem ki bakrau tam maka snam ka kendai spa alai pu kendai Pada kesem kat kendai spa nyo bu kendai. Badan ki berpredik ki ong hadin saupo snem biang ka balang ka samat biang ye ka jing e. Nga aingu yo blai kita ki saupo snem la let hadu menta. Bat ngidang long kum ni ko bangilong menta. Ye ro yo trai. Ngilong ki nong ra kubor. Jong ka jinglong ka wei. Reverend JJM Nichols Roy. Ha ka jing lap jong i barbor bang puli ki kot ki jong i kalong. I khot bet ya ka balang ka jong boleh nadu ka por bagata ka jing khot ka jong i kalong ban khot ya ka balang ya upat lang ki jong ka banong tu ngenya long teli lang ka wei hak jat jong ka ding pna Calvary ba juai penan kam dai dai kentin tu ngenya long lang ka wei hak jat jong ka ding pna Calvary Reverend Dr. BR Sokya ibam don syu pat ngi kupa ubala let no nangi nagari ka persay isyak pendan kambay ni kintin du kabay ba joy ong to ngin wan lang hakjat jogading pna ha Calvary kamot ayu kata kamot to ngin ya long lang kaway namang idon ye kan ye ka jing tmu ka jong ublay yang ikom ka balang ndai tang mangilong ki dekot ka balang ndai tang mangilong ki nong te ye ka balang ngilong ru ki nong ra kubor ki ambassador ki nong ra khuri ki nong ra kubor sya ka perthai lada ka balang ka feel hakani ka bentang nong ye pi ngila sa job ka perthai kan trend ben ka perthai kan pet da kumwai pat Bergajing ma ya ka balang di ski bamanta kadai lada ma pi ki samla pia aliang pia pra ke jimut berkat pim sngau thu ya ka gospel bale ka jing khot ka jongka pim sngau thu pi de ue ha ukris bat pi persang ban pin sdiudur ya ka balang hagdi kindiat senam gula let no ngala iting pe ya ka balang ka jong blai nabang idon bun ki samla ki bas dang ban su thu bakla ya ka ni ko kubor bat ngi ka sedang wan ra ki dan ki division ki sedang pau ki jing pia ki sedang wan ki jing ya su thu bakla ki sedang man wan ka nong ka de district Shillong ka ban pen i ka ni ka nuksa ha ka assembly hi barok wai dei ma pi ngang la tre ka kum skat pi jo ka jesang samla assembly Henry Usnem bangalong ru kum president jo ka jesang assembly jogi samla advisor ngula along treasurer ngula akit bat ka wai na ka message ka bangalet keleng ha ka assembly ka ba ki samla ki shat ong bhai nga kata kalong ba ka Shillong ka ban long ka role model ka Shillong ka ban long ka nuksa sa ki wai pat ki jeseng samla ka assembly kata ka de ka bangaru ka so khia ba to ko por habang yekit ka jeseng samla ka assembly na bang so thu ba ki ni ki samla ni ki wai pat ki district ki pet ba shapi ki pet changi haga district Shillong langa bat pingi la so thu ki identity ke jongi anong ye pi ngem so thu ngi de ki ai how chris ilong ki nong ra ye ka khubor jong ka jinglong ka wei haga balang pol kren ba ke ni banta nganam pulin lot ke ni banta sapait ma pi haga ktien ke jong play ukren ba ya ka ta banta kumta ka jing khot jangi lang tongin sumar ba yo ba usoitan un yo jaka haga donot ke jongi yo ba usoitan un yo jaka haga jingmut ke jing bakat jongi bat un bet yo sembai jong ka jing pat ke jing pra haga balang hi barok away
Aing yo ublay bagabalang jong ublay kala aroi. Bat kau kom ka record ka bangayo akikti ke jong akalong. Idan kembah nyos pa san powai teli ki balang hado benda. Bat apreng kini ki nyos pa san powai teli ki balang. Ngadwai hau try. Bakin sungu thu bangilong ki nongra ya ka kubor joga jinglong kawai. Haba ka balang kalong kawai. Usaitan unomla ban penjat ban penpra. Haba ka balang kalong kawai. Ki brio ki persang ban penpat ya ka. Kinam don jaka. Namar bangidon ha uji sukses. Ubala te song lang ya ki kawai. Gilong kawai hakamet ka jung kris. Gilong ki nongra kubor ya ka jinglong kawai hakabalang. Pikin mau ka jinglong siya mensim. Saus pa andru pu kendai ngi sek duai pa. Pen ya long lang kawai ka mensim tengin duai lang. Gomba long ki lai ngut ha uwei. Uji su ula ong membadon ha pertei. Bapin ya long kawai ka mensim. Sa sisian ai ka kita? Ya long lang kawai ka mensim. Hoi tapi baju nang tai. Gombalong kilai ngut auwe. Jisu ula ong membadon hapurtei. Bapin ya long kawai ka mensim. Hari ski ki banta kawai ke bangasosi e kalong. Gidan gijing pat. Ndai gijing pat aka balang, gijing pat aka yeng gisem. Gijing pat aka emlang ga salang. Gijing pat aka kom sutu, ya ga ri baga jat ben reu. Gijing pat wat haga balang ru. Gidan gi balang ki ba mat ya ga tangan lam ai nuksa pilai i. Hagi news, hagi kot kubor. Ada tungin duai, baga jinglong ka wei haga balang ga jong blai. Kom mangilar wai, kanang san, kanang kiu, kanang roi. Bat gendang mat ya kata, gendang practice ya kata. Nama mdon da kawai pat ka bor pengelak penyelap ke gospel. Di tangga jinglong kawai. Ngaku abang kumni fi. Tungin namlong kinong pentut ya ka jingra ya ka gospel. Ya ka jingelap ya ka gospel. Handai tungin long ka jingkerku ha ka jingelap ya ka gospel. Nama boleh macam bisa dengi. Tungin namlong kita kiding pingkiang ya ka jingelap ya ka gospel. Handai ngin long ka nuksa bapa ki jinggerku ka lenti sa ki weipat ha ka jingelap jongi ya ka gospel kata ka jingkwa jong bulai ndai ka jingkwa jong au bakren ka jingkwa jong ka tien ka jong bulai pan bin kot ya ka kubor ka janmi ka jingmi na ka jing sngo tho bang idei uai ha ka balang idei uai ha ka balang ka jingmi ka long kan pelong jangi bangin it yo bulai bade ka kam ka jong Dengar bat ping sotu ngidai uai haga balang kan pelong ya pi bat janga bangin iit yo blai bat jaga kam ke jong kitu lightly ki bangla share pi sakman tapi sotu shay be tu pin skam su bang su ban iit yo blai bat jaga kam ke jong ma pi i la di pleng ngalong hau blai haga met ke jong Chris ke balang nanta kabar ngin donru ya ke jing sngo khia ya ke kam ke jong utrai lagi sutip lagi tip ila di ngidai uai ngilong wei ngidai ki bakum nu ka balang ngindan ni ka jing sngo khia ya ka kam ka jong blai dan pun ki sabna nama kim i ye kata la ka ki pet ki jingai no trai kim yu i ye ka jing sisa ka gospel nama ka bible ko ong la tap mat la no ki khmat jong ki bakin nom yu i ye ka jing sisa ka gospel dan ka kwa nong pi ki bran ni ko conference la pli ki khmat jong pi hakani ke jammi Bapin yu ka jing sisa ka gospel peleng ngalong uai de uai hau Chris balangi so thu ya kata ngendan ni ka jing sngo khia ya ka kam ka jong blai nama kata ka jing khot jing ilang baro kalong kan kum ka bible ka bo pol uang ka sti kinong Ephesus uang kum ni ka jing khot jing baro kalong namar bangilong ki bala jiet ki jong blai tungin ye long ki bale hok ya ka jing khot ka jong u yangi
ya ka ban penjanai ya ki riu khoj ong pol ya ka jing trei ka jing shakri tien blai ya ka ban tei ya ka met u Chris ka balang tat ondangi baro ngin yo poi sha kata ka jing long ka wei jo ka jing ngai pat ka jing tip ya u khun u blai hadu ka jing long rang ba bha hadu ka jing thau ka rin yang ka jing dap u Chris trai u kwa ya pi bat janga bangin san ndai tang khendiat hendai ngin san hadu ka jing thau ka rin yang ka jing dap u Chris trai kwa ngi bangin poi hadu hang ta rangi su thu ya ka identity ka jomi ngi long u ei how Chris ban pin kut ya ka khubor kwa ban pin bana ka ka jan miet ka manta bangila pli ya ka team ban ka team jo ka youth conference jo ka district Shillong je seng samla mantau snem arja apun reu kalong ngalong u ei how Chris bat ka sub team baning kong ka bangin ya kran la shai ka sngi kumno uble un pendan kam yanga bat ka sub team ka baad ka long ka jinglong ka wei ha ka balang tungnya doi ha ka puar benda ken rat ba phang ya ai ngo ya mi na ka benda ka por ka ba ko do sikat de ka mela pala ya nga ba jingilang baro bangin ya bandon ha ka conference go try ni sngongu na ka benda ka team ni long u ei ha mi go try nama ka tai rap yangi bangin sngo thu ya ka jing shisha juga Bible go try bangin la un pendan kam ya kata naga benda ka buram ka zomi kerku ya gi delegates baro ki play wan ka jan mit ka manda bade ki ban sawan la shai ka singi rukum jo bangi dwai ru ban kerku ka conference nadu manda hadu ka bakut ka jongga go try ki program prepare ki activities ki nunu ki banda ken long ka jingkerku ya ki samna juga district i baro ka wei ken mau kerpang naga benda ka jeseng samla district Shillong bakanang la ban yat ka bor ka jing job namal ka don ni ka benda ka bakrau bantai ka met ka jong me ka balang go try bat ban long ru ki nong ra khubor ya ka jinglong ka wei jong ka jinget ha ka balang long blakir khu ya ka kerteng ka jong me ka buram ka jingu baro ngai shemi go try kirku ki session la shai ka si baro atali ha ka kerteng ka jong jisu ubana nasud ngat wai amen to bling yo ban kirku na ka benda ka buram jong amen ngidap de jesngu e yuble ka bola kerku nam ta jingi we pe baro one janwet nam ku bor ka tin jong ble ne por ai ka ble nam ta jong pi pastor bi pi ban wan ra e ne ku bor ban yan sam e ne ku bor de jingi ka long sha ka jing kerku na ka ban ta jong ban ngai nam ta jong pi baro yo ban sngo e ne ku bor ne janwet ai ka ble nam ta jong pi uble ban kerku nam ta jong pi pastor ha ka ministry ka jong pi ya ka yeng ka sam ka jong pi ba ka jing em ka dang sa jong pi hi baro when you approach and gajan meet a show when you penwai you check the jong ngasu haban khot you jing bentep nagaliang jongka balang but kumchu nagaliang jongka office jongka district Shillong jiseng samla district Shillong tenagaliang jo jiseng samla district Shillong ni penpai sungu yu blei ya ga jipla ju ingi ban la bonan kumne kerpang habri mariang ru kasaki ka jingdon jong blei par kanu tam ta jong phi ki bai poi ka ni ka por ni ai kubli kerpang pi pi wei ni ai kubli kerpang ni ka balang ni po lo ma nong se gat pat ngi pat ak si thiru ngi da ketiru ki la de pediang lupa I sungu ka te klui mesim jong ki tingi kumba kalong menta tingi ai kubli kerpang ki rang ba don hang ni ai kubli kerpang ta ki long kemi don ni ai kubli kerpang ta ju phi ki para bagi borok ni kerpang ki kun samla ki delegates ki berwan di kapor ka ni kami ka ban kam di pasuk banwan lamda PPE ultra lamda beli ai boringi bon ki ban sarai nong ngan sanmar ka stot dieng ya bon kam li puli borok binai puli borok ni kam ki don ki masong ngin wan la shai la hi sngi ra hi ngai khublei kerpang da jong pi ki budget udum ta jan met ki kum num nu don pe jong pi ki ba rai bon menta ban pep la shai tingi kwa konom long kum ta tingi kwa pa phin peteng badwan hadu ke bakut ngai kan ikan IMC mi kan kanir le si kala belong ka conference ka ba ka district ka ba ni kedu khadu le si kanien mai shwa yo baka penkha ba de le yo mi kan do tingi ngai scam mi ai ngat ni don ngai ngu beli la ni ngai ku beli kat pang yo semata ni ka jan mi ba Overlanda ba alam ba Wilbon ba puli sedang taki jing rap kat pang ka na mo prem na po nongkwar ba kat pang ru I pasal Samuel Arab San Snem Menshua ide sekretari juga topo pada district Shillong
te ka dari circle bat I aingu ilalong nuksa sibu ningi badum tai long pastoi long nelam bangingi page I report absan sem sha kan mau idi mi sekretari bapelong mengilom kan mau ki report bengdang hadum tang dia khana I ba ilalong nuksa bidang ini kata ka bangingin but nuksa mengiru dengan ikut beli kerpang PBP yodon munmur ki bapet niki live ni por page hangdu pidon te lada pijan te kerpat pi sebai pon simani nai le sting ban suong ba pipet na ye lai stang ba pipang pi stom pemla asya te ya da kawai ni da jong pi ba pi live menu ni kerpat kam tam samla kadi ke jeseng ba pang da jong pi nang ye dwai kan ye nang ye ki jeseng samla pe le doi sha jingit bangi ba kalong menta ye kam tang min majik thu bat ngin mi ni ki jing ni conference ki juba bangi yo ayu ngi long sha kres te ka ni ai kulik lum hi baro ni por kat pang tang music team tiki bayar pengkrek jing ruai ke lada kadi koyar pi pengkrek ka balang si balang paso pengkrek hieng mereka suk hieng ke balam tah di maki adu ki penai belada ke lewan keleng alom kimia para kunci phang ka lopti si phang nong thama si phang lom anong se ti ai kublikar pang ta jong phi ulin ai pi me khia le si dong jong phi bas tang jong pang pendak khia no ipin mit nang ni ga jan mit nang ni ka jeseng ai kulik lom pi boro iwi ni ga jan mit banal yang jong ka balang hani lom anong se ru ya so balang ni ru tiga part pi hadian belawan jeseng na pengkrek ba mai pi ke jamiat so banok nang ni na pinok nang tu na dia nang tu siapo nang tu hang dia ka hapo jo kene ka buka hol nang tu nang tu ka don ka nang tu ka jingkhang dia so barok khaj badon hane na pengkrek klui pi ka ba dia so ban le kum tabat adon pe ju pi ki bam pat le ka pa register le dia so ban register di belawai bat yo don penjong piru pada kiba naka jeseng samlan piki long kla ajit kala limit iki beng lapan te wat dong ba ngaklem sajit ngaklem kerteng kemlong tang ye wer ka balang pang ye wer wan yang kelu je pi baro te lesi de penjong pi ni po de koyan ni pi wan hani pi wan tang ki nong ruai ni pi wan sai man to wan ye wer pi la sai bro ski bat kam tam la si ski ru banang ye wer ki we te sesing kerpa adon kinu ki ba pi ko tik sepo ki jeng sabar ro sepo setik te le do sepo setien da parking pi nang to sebab baro numlet li baro suha ban update barwa denget pi peteng Indonesia ko beli sipon Kubli shibun ye kijing bentep ani ka jan bir ngai ba pio ban sap ha e jing karpat nagalian jaga balang bogom jo nagalian jaga district Shillong tiga por kelab yang yo ban penwai no jing shikri kijing ini por ye ban yeso ban nongrai shimen sim kijing ruai ka man rius pa live hunyong Habaki eryong kisyo yang lenti basya banyat ngadai jenjar kisyo itrap duk jonga ngai jeselok badublei tang badublei ka perthengan nai tang badublei jinghun wai tang badublei tang marwai rupiang senguk men senguhun jing selok thiang nyaman roi baro kit khot ke jing roi ka bal rius pa live hunyong nyaman roi lan ka bayang baro ban ngagar hadin bakut jing ni ka jing roi so mat khot Ye pastor in charge ng nega balang, ye pastor ulang ste, penyaban ban syakmat, penyaban kerku, bat penwai ni jeng syakri kejeng ni hari ni kejahan mit kabanta. Kejeng ruai kebalais, Andrews Paul lai punya.
Paji bahap neng isngu imetrai kena bakodor balarengkap bagaikan senang jog dengan jeseng konferensi jog jeseng samlah distrik Shillong balalong hai dengan balang beli lembak nukse ngangu ika jing job jog jing senang jog jing alinti jog ikon samlah jog balang jog beli pon distrik paling ai ke brom semetrai balarengkap hai bentar borok jog jing syakri ke jongi hak jing mani yame hak jing wai ke jing wai barak basyas ko rukting ke jome kena kodor mendorongkat bagan kerja seng berangsa syalis ngi kena kerku kena ke miet baru si miet atra ngin miet kena kerja seng menangai pentemai jemut berkat ke download ke mesin kejongi begin alak masyakri be kambha kisi kado juga jing kejongi mereka buai dok kena kerja seng tu aru bagajing ai ke berap yang kejong Yesus Kristus bau trai kejing ba boleh kupa jislop tiang mesin bakoi kini ke lah we boleh kena lor kalemat ngi kini koi rungai baru ke masyakri ke mane ya ke kerteng ke bakoi ke jongme lahang ni bagi badan ruk leng selak tak ke pertai mentabat halakarta amen.